Ulak men rembui MLA ke Amlarem hak arpau terik uni ubenai dawai wia ke madan yelek ke futsal wa nyngkong do hapoh ke thain Amlarem Sub-Division West Giant Hill District ke WM hachnong am Sipai marjan wa ke chnong Amlarem. Ya gani ke madan da mantri daw Herman Kongla we de chna ya ka da ke SDA Impacts ke company wa da banan nam wo chna kam gini ke jaj madan. Haka yalang tebian wada penman chua awai ya gamadan da emlang nadu ki wiyak mat chnong ka am Sipai nadu uwahe chnong Umar Arba pochna u Francis Dekhar kamur khot chnong u Madeline M Suwer MDC ka war is wa kiwi bacha khut sngau bha kat wa ulak men rembui deman ukam ukongsan urudian kendai kam usembut kongsan. Ulak kemen hau ye kelam da yero ye kibru mensin wo mi chakmat wo le ye iyi da iyi ne benta imentoy ke imlang sa lang han lagani man ka thau wo khi wo ka mai le tang wo ongu lem M1 ki wo pelut uchna myi u yo alat kamte u Herman Kongla da pelut u wo elat ye ki kon khonro ka thain da tibi wa ichaj ikhia wa ye le ke man i em kam tam wa em gani ka madan futsal mud dukat o ilat ko u yele ki tang wa kamon le u yo ye chai ikhia de wa melin he yele ki man ipon da ong ulak men chu ongo ko yele ki sportsman ko wi wa ka sarkar le khruin khmat ko hakaleng ki thau de wa pulut de ki bon phau kulur ne benta ki khon khnro we ha ni ka thain Amlarem le de em ichna ya ka madan stadium halat japlem I wa da lai chakman yuluti wadaw em kiwi wan le ki madan wadaw yo hapoh ka thain we I wa kongsan hito kamon u yakre we pen em kam gi kamte khud u yegi khon khonro bar wo pelut ipor he kam ki wom em mentoy dangla wo pelut hakam gani ka madan yo ye chaj ikhia kham tam ulai nei perkhat bun jai we yi upendu mentoy Ninyo ke ga jing tmu pha ba wat hapdeng uslap ro ngila ban wan ngila ban don kat ngila ban seki wat hapdeng ga jing tu jing kermen re ngidon ga jing kermen ngangi scam ba ga jing wan ga jom thi lada phim don ma phi ngimla ban ya don lang ni ngangi scam ga jing don jom thi ga long ga jing ya lenti ga ba khin biat ga parit nga kermen makan poi saka thong ga ba pha ga ga ba nga tmu bat ga ga ba ublei u ailat yangi di paro saya sesen ai kublei ya chief guest but guest of honor but ya MDC but kini giri romba gi padan ne I ba ki don ki breu ki ba don kata kamon banle na kabenta na kabenta jong ki imlang kasalang hoy kane ka de business venture hanre teng ladam don ki ba invest mano ban yo kalat ima harman bat ka ki yin ka sem jong I kila invest hang ne ban ai ya kalat na kabenta ki khun ki samla ki jong I namara kumbak ngitip menta kami le kai bat ka koi ke khia kalong ka bron kam ka jing don jong ne ka futsal hang ne kam de tang bakan ai ngi kalat ban ye le kai hanre kan ai ngi kalat ba kumno ba ngin yo ya kata ka met ka phat ka ba koi ka ba khia lang ba ka ji le kai ka man ka por ha kane ka jaka ka ba ar ka ba don kam ka bangi menta kum ki khun samla jong ne ka thang ngi jongi kum khun samla jong ka state hi barok away ka sarkar makhalia nak we ka por shwe ka por kalapan mi shipon ki kam ki jam ki bayade na bantaban ailat ya ki khna samla banwan shakhmat ka sports ka de ka way ka ba ka sarkar ka pe khmat den ta ka daw ka lengi jaka ka sarkar kala invest da ki pun phauklur na ka banta jong ki khna samla ki jongi hapo kana ka thang jongi ru ngilayo I baka jing train na kamta ka te ka madan stadium jongi hapo lat jiplem kalaya shai ban nga kermen scam bakin sadon ki we pat ki madan hapo na ka thang jongi ka bakin yo hakini ki stem banwan de ka bakong san ka long ba kumno bakin ya tre kumno bangin pedan kam tengah khot nga wer ya khna samla hang ne ban ya ka ba piplut ya ka por ka jong pi na ka banta ki ek ba namte ya ka me ka pi one pelut ka por ka jong pi hakan ka jaka khnang ba pinyo ya kata ka met ka phat ka ba koi kham tam ka ba plai je pi na ka banta ki ji prakhat ki ba bunjai na ki ba pendu ji mentoy ya ka met ka phat na ki ji mo ki prakhat ka jong pi sakawe ka ba ngakwa ban kentu ya baro bangi madan hang ne ngide ban long ginong kontu ya ki imlang ka salang ngide ban long ginong kersiu thia ya ki khna samla jongi ba hoi ka jing sneu ka long kaya rengkat ba jing pha bangin kentiu kat bangin la
ba king day ban kiar na kajing snew ban ngin shim yak ba hatam te hakana kapor kam sya bang ikren shibun renga kit bok kirwang yaki umaharman bat kay ngasem ng uki ba latay kanang madan ba kane kan man rai ki toy bang kit bok kirwang ba shimantak buan wile ka na ko por ng madan kin yo si shay ta jiman toy nang ta kamet kaphat ka jongki nakamanta bante ka bor perkhat ka jongki sansin biang nga khot nga wer ya baro ki badon kata kasap ya baro ki badon kata kamon ya baro ki pa kadong to ka jimut ban yasnok tilang bat nga kermen scam bakan dan sa poy sa kaway ka por bahagi may pagijaka kandon ki riurang ba ki banla ban tay kum gine ban play kalat kalanti ya ki way tang dang ni kitin kudiat sansin biang ay kuway lang ipi baro lang ne ki kublay siya jar ngo ublay narkat api